Kaseng samlash nong risiang manhak singi sejan jong tayo balala kalayo one play perdana i kalumpung kenjat bol kebala tibru kum ko first invitation knockout football tournament ajar RPR yagan ni kalumpung lawan one play perdaru do Michael Tongni General Secretary ke HSPDP Yudwing Singkeme kum Kongsan hargar ke jing don langru ba Stefan Marthong soda ke nong risiang uba pencailang karbani Secretary ke nong lembat kiwei hagan ni kalumpung kila don hadu laipo artli kikin hon ki belawan bani simta na keleng kathan bat ka kusnam na gunta ginong job kan lumpung kalong san pho jar tingka kata ka kanhun ka bayo ban khori ka nam ladu kan yo ra ikasong pisa ka balai pho jar tingka kan ba ka bon ba arbat kan yo ikasong pisa ba ar pho jar tingka ki kanhun ki bla play perdai ka te lumpung kilong hapdang ka maupon SS and SC persai kanong thmai SC ha ka ba ka kanhun ile kai jing ka maupon ka yo ban khori ka jing job da ar ko lanot kat ba ka jing ikon ka balalong hapdang ka riang point SC persai ki 11 Brothers FC Nakaliang jong kariang point kalayo ban khori ke jingjab da arko la shikol islang ya kan tournament da jing play ya kan ka lama